Kine ki samla LSA kumta ki kren tang ïa kata ka environment. Hynrei ngi, mo, ngi ju ong balei ban donkam ban wanrah ïa kita ki hotel kiba heh sha kane ka jylla ka jong ngi. Hato ka jaitbynriew riewlum Khasi ka jong ngi ka sngewthuh aïu ïa kata ka spa? Ban wanrah ïa kata ka spa. Kaei kata ka spa? Nga tharai ka culture jong ngi u Khasi, u riewlum Khasi kam pat pdiang ïa kita ki jingwanrah ïa kita ki spa ban ai kam ai jam ïa ki samla Khasi jong ngi, khamtam ki samla kynthei ba kin ïaleit treikam ban pynkhem met ïa ki briew kiba wan nabar. Na ka jingkhem met ka lah ban poi sha ki kam kiba sniew. Bad suki suki lehse ka ri ka jong ngi kan sa kylla long, mo, kin sa wanrah lane pynshlur ïa kata ka sex industry kaban long kumba long kiwei pat ki ri ha ka pyrthei, kaban wan pat ka jingtim ïa ngi kum ka jaitbynriew. Lada phi peit hi ïa kine ki project kiba ka sorkar ka wanrah, kumba long hi ka Meghalaya kam donkam ïa kine ki project kiba heh. Ka Meghalaya ka la dei lypa ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Ngi donkam tang ban sumar khuid ïa ka ri, ngi donkam tang ban pynbha ïa ki lynti ki syngkien, bad ki tourist kiba wan shane ruh ai kin mad ïa kaei kaba ngi don ban tyrwa ïa ki. Mo? Kin wan ban shong ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ym dei ba kin wanrah ïa ki ïing ki sem jong ki ba kin shong hangne. Ba ki tourist kin kwah ïa kata, kin kwah ban shong ha ki ïing ki jong ngi, la ki long ki ïing trep, la ki long ki ïing skum. Hynrei kin wan ban peit itynnad ïa ka mariang kaba U Blei u la dep ban kyrkhu lypa. Hynrei ka jingwanrah ka jong ki, ki project kiba heh ba heh, ka dei ba kin thaw lad thaw lynti ban ai kam ai jam ïa ki briew ki jong ki kiba nabar. Lada phi phai mynta mano ba pyntrei ïa ka Assembly Building, mano ba pyntrei ïa ka Secretariat, mano ba pyntrei ïa ka Porno Sangma Stadium, mano ba pyntrei kine ki project ba heh ba heh, kine ki briew ba nabar. Te hangno nong ban kyntiew ïa ki briew ki jong ngi? Bad kata ka jingwanrah pat ïa kita ki spa, mo, ba kin incorporate ïa kita ha kita ki tourism project, kane kam dei ka jingpynjot. Phi lah ban sngewthuh ïa ka rukom pyrkhat jong ki nongïalam ki jong ngi. Phi, lada ki nongïalam jong ngi ki don ka jingpyrkhat ban tei ïa ka jaitbynriew jong ngi, ki khun samla jong ngi, nga tharai kan ym rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki ban wanrah ïa ka casino. Kan ym rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki ban wanrah ïa ka spa. Balei ki wanrah ïa ka casino? Balei ki wanrah, ki rai ban wanrah? O, ki sangeh noh namar ba la dep ïakhih. Te mut lada ngim ïakhih ma ngi, lada ym ïakhih u paidbah lada ym pyrshah. Te kane hi ka dei ka jingmut jingpyrkhat ka bym beit jong ki nongsynshar jong ngi. Ki bym salia ba kin jot ki khun ki kti ki jong ngi. Ki bym salia ba kin jot ki paidbah. Ha? Tang ba ki kin ïoh ban myntoi. Kane kam dei ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew. High end tourist kam pynmyntoi ïa ka jaitbynriew. Mo? Ka don ka jingma kaba khraw. Bad kan ïalam hi ba ha kawei ka por ka Shillong ka jong ngi lane ka jylla Meghalaya baroh kawei ka lah ban kylla long ka sex city lane ka sex state, ha kaba kin promote ïa ka sex tourism lane industry ha ka jylla ka jong ngi. Kaba ngi ngin ym lah shuh ban pdiang. Ngi la ïohi ïa ka jingjot jong ka ri, ngi la ïohi ïa ka jingngam jong ka ri, ngi la ïohi ïa ka jinghiar jong ka mariang. Kata ka rukom pyrkhat jong ka sorkar ban khring ïa kita ki tourist, mo? Lehse kam dei ka rukom pyrkhat kaban pynmyntoi ïa ngi kum ka jaitbynriew, hynrei kaba ngi hap ban pyrkhat jngai shano kan ïalam ïa ngi kum ka jaitbynriew, khamtam kum kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Mo? Don akor don burom. Kan poi ka por lehse kaba kan wanrah ka jingjah burom kaba khraw. Balei ngi ong kumta? Namar ngim tip shai ïa ka sorkar kam nud ban mih shakhmat ban ïakren. Bad kaei kaba ngi lah ban i lyngba ki lad pathai khubor kim long kiei kiei kiba itynnad ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin shu pdiang bad ba ngin shu hun. Te ka long ruh ka jinghikai ka jaitbynriew ba ngi donkam ïa kata ka kamai ka kajih kaba biang. Baroh ngi kwah hi ban ïoh ïa ka kamai ka kajih, baroh hi ngi trei shitom ban ïoh ïa ka pisa ba ngin ïa bit ngin ïa biang. Hynrei ngi hap ban kynmaw ruh kum ka jaitbynriew ba kaba tip briew tip Blei, ba ki don ki jait kam, ki don ki jait jingpyrkhat jong ngi kiba U Blei um sngewbha. Te lada U Blei um sngewbha ka don ka jingma, kan ap ka jingtim ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga kyntu ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin kiar na kiba kum kita ki rukom pyrkhat ïoh spah, mo, da ka lynti ka bym dei, ïoh spah na ki kam kiba sniew kiba ngi ngin trei. Namar kane kan wan ka jingtim ïa ka jaitbynriew. Phi, ha kaba ïadei bad kata ka Orchid, mo, resort kaba ngi ong, kata ka la dei lypa ka jaka jong ka tourism department. Te lada ka sorkar ka leit ban invest ha kata ka jaka kaba la don lypa, ngi ngin dang hap wad jingtip ha kano ka rukom. Mo, kumba ong ïa phi ka sorkar tang ban kin ïoh kam treh. Hynrei ka long kaba lyngngoh ba wat shuh kita ki lum, mo, ki dewlynnong kiba itynnad kiba ngi dei ban ïeh hangto khlem pynthut. Kata ka dei kaba kham sngewkhia shuh shuh ïa ngi, kaba ngi sngew donkam ban ai ka jingkyrshan kaba tyngeh, ban ïadon ryngkat bad kine ki khun samla, ban pynthikna ba ka sorkar ka dei ban sangeh shisyndon. Bad ruh ba dei ban khot ïa kine ki khun samla, to lada ki kim kwah ban khot ïa ngi, ngin shaniah ha kine ki khun samla ban ïakren bad ki ruh, ki la sngewthuh hi na ka bynta kata ka environment. Namar ba ka sorkar hi kam kwah ban ïakynduh bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party.